देखा ढलाई ना क्या देखा ये क्या पाउडर नहीं क्या ढलाई रे भाई देख देखा Hadian kejing ujor badang shen bala IT da kesinjok kirang ba ashnong road wa umpli Shau Deputy Commissioner Griboy District halor kejing keno baladon kejing trei torti hau surok PMG SY nadu umden shadu bernihat ubajengai kumbalai pupra point riu kilometer u Deputy Commissioner mentagasni ulabatha ya magister banlet banjurep ya uni usurong Hakani kejing jurem Lasin ran lang deki officer katanat PWD bat kinoyalam shnong ki bahab hapo kalama jong kasenjok kirang ba shnong road wa umpli uni usurong uba kipat ba kila ap khmi lenti laslem ban siang rong no na pintre da ke MP Agarwal Company Limited Henry kumbala keno deki pat ba bat kinoyalam shnong karukom pintre kalong kabeduna bha namar kejing stang lab kasurok bat kejing bombiang karukom siang kabala ban pinlong ye usurok ba unjot no tang hadien katu kat nipor kipat ba kila pin pau ye kejing sngokia namar ba kila ap khmi lenti la slam ban yo ye usurong ubla siang bha bat ubane slam hadien melapin mang ye keskim hakani kejing jurem u Akash marak ulawan ban mi khmat kum u magister na ka office u deputy commissioner haringkat kejingdon lang ki officer katnat PWD kinong mi khmat na ka company ka pintre ye usurong badru kinoyalam ka sinjuk kirang ba shnong kabalalam khmat do uba Henry Nongrum kum u chairman lembat ki weipan kinoyalam shnong ki badan hasiden terjong ni usurong Hakane kapor ngidon hangne halum nongrim bernihat hakaba mandagasngi nakaliang jong ka senjuk ki rambak snong rut wampli ka bakan thop nadu ka snong juwe hadulum nongrim bat kite snong borok khoj ki bangiat mandagasngi ni yawan inspection hakabade bakan ek surok bala pentre da ka company MP Agarwal bat ngi sungu ru ya audisi hakine tiyo bladep ngi labu komplain chapo office jong DC batang ba ka jing sengap jong DC mandagasngi ula pha ya we minister bat nadu mendam step ngilas dang ya kene inspection nadu kapor kumba CBJ nadu nang teina umdan bat terter hadu hang neh po lum nongrim barnihat bat ha kajing syam jungi madagasngi ngi nakliang senjuk kiram basnong rangkat bat ki officer jong tludi lam bat magister ngilap sibun ki jina ki blap trade turti da kene company hak bade kajing siang rong terti khamtam le ya kasurok kablang susna sian hakine ki kindiat tayo kabadap Henry menengi da kho da kakti ka rong kambat bha kata kadai ka wei ka jing komplain ka jungi bat ka arang ta ka long ba ki babun ka bangsiam ka long ba teng ki kendro kimbiang ki gatwol kimbiang nang ta kisnong dang bun hi ki bang idon kam ya ki humpat ban ai ha ki sok snong ki jungi te nakaliang jungi ki babun hi ki nakaliang company ki ong bakin sa pendep ya kita borok khoj ki jindawa ka jungi bat ka ba kongsan hi nakaliang jong company ki ong dona plat kata ka DPR kata ka de ki ong jong ki nakaliang jong company tengi nakaliang kesenjuk kirma snong ngila kerpat ya ki babun hi bakin pendap no haswa ban wan kane kayom slap hakane kapor ka pamenta te ngikerpat ya company bah kitu kijeka baki kho ya kirong bakin sna repair sa chisen bat ngikerpat ro ya company ban pendap haswa jong kaliur tangkup tanah kaliang sunga khoblei sibun kane ka surok namar bat kum ka DPR ka tai ngi ka de ka finishing bat ka DPR hi ki ong baka jingirban jong kata ka de sinsi ten re ngilap teng ka don hi kijeka ba kal arben teng ka don ka jintam ten re ki babun bangilap kamtam le padang balong butlum te teng kalong jiro kata ka jingirban te kumtang kerpat ya company bahkan sinabiang sachisen balada company kam sina ngina kaliang kasenjuk pada yang ngin hap ban ayu jor biang saudisi lane sakibor ki bhalor jong ka sarkar te hendrai na kaliang jungi kasenjuk hajuk ka por ngi suban ai kublai ya ka sarkar kabla pensengap ya ka ndawa ka jungi bal ai kana serok kadik amaun ka bahe hendrai peuse ka jingmi nanti jungi ki pajba hakane ka por ngidang kemi nanti bakana serok kan nek da ki pausnam hendrai tang hak stior riau kana ka serok kala jor rathaino te kumtang kerpat ya ki bor bhalor ne ka sarkar bahkan pekmi lam ya kane ka jinge ka bangina kaliang kinong senong hakane ka iria ka jungi ya kendo te tangkap ta ka blai sibun hak madai bat kanala lane ka kendro menne na kaliang jungi ki rang ba senong rangkat ki ofsar jang pludi rangkat ki company ngila request lane ngila kerpat ya ki baki don ki jeka ki baki numbing ki don hajrong
tengi kerpat ia ka company bahkan pansina ia kita ki gatwal ha kabede bak kita ki berengkam pelat henry nak kaliang company kalau ong ba lada kami trelang bat kapiludi kimla ban pansina kita namara ki ong bakem don ha ka DPR Tunggi humpat ki. ka senjuk kira machnong le sri ha ka wi ka singing inspection bat kumbaki ong kidon cispar pratli ki humpat nado umden hadu hang delum nong rem bernihat dia ka senjuk kira machnong ngin sawa le kami biang ha ka wi ka singi bang sanyo ka not li ki humpat ba ka company kelap menteri ia kan ka surok kane kan jirong jo kane ka surok nadu umden hadu lum nong rem bernihat kadon kumbalai pupra point riu kilometer Umbapi bap hilap idon ki jaka kabakane ka company kala pentre 30 sisa gila ba almost na donral sadu samarman almost 5 kilometer kade kejing bat kejing lap rangkat bat majesor kalong kejing pentre 30 kabalong palat put tengi kerpat bat hakatu kapor la don langru imagistor ba in peklem na banta jong kane ka suruk kejongi namar ngi seutu adin bang ilayo ya kane ka suruk minom yok syuk kan simpor kemba arpol ane lai pusnem alor kata kadon kejing ut kejing nam naki liang jong kidong song dei halor kata kanong rim ngikum kirang ba snong idon ka minsim ka baseu kya na ka banta jong kane ka suruk na ka banta ben ai kejing bit jimbiang na ka banta kinong song hibaro gawe ngi seutu kane ka suruk kadai ke butlum kadai utit snam jong kane kinong song na ka banta jong kane kinong song kibang idon arpolai teli kisnong nadu na jowe hadu hangne habornihan te galong ka e ka ba don kambahan na banta jong ne surok dei na mar kata kadaw na galiang ki sunjuk kirang bak snong ngela sim khia bat idon ru ka minsim ka ba seu khia na ka banta jong ne ka surok na ka banta ban bit ban biang lang na ka banta uduk usuk bat mene marsim dep inspect na galiang ka office yung DC magistor ukular babanle ai report sendon no ya DC kanang ba nagabenta ban penbit penbiang haswa baga ayom slap tanpoy te hakane kapor ki kumba mene hakapor bangi one inspection kidang don ki benta ka ba ki artwork ru kimpat dep ba andre ki mut ban le carpeting no andre na kaliang ka jongi ki senjuk kirang ba snong rangkat ka jingdon rangkat ba di magistor ngila ong yaki ba ki ban clearance wa kane ka artwork ka jongki adin kata ngiskum ka senjuk isa bakin le carpeting bat kidon ru kinala bat kine ki humpat ki bakimpat pendep ha ke kita ngek scam bat kumba lebu ke jingkular mak jungi ada senjuk kirang bat senong bat mak English register ba ngek scam ba kane ka company kinla bat pendep pok jung ne snap baru kine ki humpat di gatwal bat kumta terter bat hakane ka por kumbala kren bahaswa jungai serman jungi ka sunjuk kirang bak senong jong kane ka rutwa umpli ni ka penpau ke jing sungu ka bakrau ya ka sarkar Meghalaya kamtan ni deputy chief minister isar presiden pensong ibala simkhia ka jiut ka jingnam ka jongi ban ayo ne surok namar ba kumba pilatip ba pilai i ha media bala sisa ngila janjar ki bonteli ki snam handre namar ka jing simkhia jong kane ka sunjuk rangkat ba ki nong song snong bat ka PWD department ngila banong ba kila sim khia ngila la ban penurlong ban aya kane ka sanction ka amount ka bahe ha andre ka jingkwa jongi ha kane ka por ka long ba ka suruk ka de ban long genuine ba kane kumba shpaul ne khapsan tili kisnem